khubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka khubor ka bas ngokmen ban ka khubor ka bas ngusarong ya ka Southwest Khas Hills District ya ka yeng ka sam ban ka shnong ka thau bo samla ya lam dinti rangat ubashong basa hadirang Ranikor Civil Subdivision udi uwe ni ki samla baningkong e anapo ka Southwest Khas Hills District ban pass ya ka AFC C license balapanya da ka All India Football Federation balapendong nadu ka arpa pratrik unai wiang archa apusan hadu ka khandai uno pra archa apusan Minerva Football Academy Punjab. Uni usamla ubaju iye ke jingle kai football badan ke jing thrang nadu dang khna ban kanti ke jingle kai football ha than ula trishtom bat bun ulong ke jing ang nu jong u wala ude banya chibun ke jing e khamtam ba uwan na long yeng dong sem baduna ka yok kot habe kran bat usamla ya lam ranga ule thu bana pedeng ki khan nyungut ke bele ke exam ki ba pass kilong tang phrangut na baro ka India but ule thuru bode tang ma umarwe bapas na po kajila nga keteng yalam nanti ngai nga la pendep ya kadile sem hos nama jakat kendai ngibun ka jinge ma ngiwan ka luyeng ka baduk teban puli ya kasi laisan hapo shlong nimyo ma kan tang art sauti kisit teke bhangin yo ma ki laisan hapo megalia jungi la poi kumbadi ki lais pa saus pangot te hadin pada da ka jing kersan jeng di parlok tengah layo ya kalat bangan lej ya kasi laisan hapo Punjab Minerva Punjab nadu ka arf hatrik hadu arfatrik nombo hadu khandai trik Disember tengah sukmen bahak ni kapor ngapok di sukmen namar naki kanyongot ki bangia khud ya ketika si laisan hangtai baro na po lalong all over India baro kawai tengah di tang marwai na po Meghalaya te hapdeng ka jinggale ka jungi hangtai ni suthu mana do bostang hi ngalek hi angani khud ni kasi laisan bangan wan ra hi da ka jingjop ya kene te nagi khanyong i pas tang prangut te klong ka ba sha ban nga kentu ya kini ki samla ki badang don hi ka jingpu ban le ya kasi laisan somha phidalej lej tingkat da philej namar kani ka kamdei ka basuk da philej ma philej sabar de ka eba ka tin ka thlit ka dan ka jinge yangi te na kaliang ka jonga ngakit bok ki riang langi phi baro ki ba don ki ba lej menta te bat nga sukman hi ya ka ausion bat ki porok pajor ki bala no hi ke jingrap yang nam tak ni ka jilik puli ke jonga ke kan soy te ngamdon ye ringa ke nga bu ha unong bu nong thau baun punyat bit ki ni baro bat ngadon ni ka jing thu ba na hadin sistem tam ngan haban lek se ka bilaisan te ladang adon kalat hi ka chance ka de ban lek tamar ngi su thu ladangin su i na kum ngin pas kum ngin su i ka ngi bangin lek namar ka jabing du rastang ban ngilap nong rastang ban thi te ngakan bat nga kenturo ya ka sport bat phai kmat lang sengi ni kinong kondong namar ngidon ka jing thu bangin penkiu ya kini kadong than jungi kini karan kor civil sport association hibar kawai te tangki dikitiat khubreshibun Ini so komen kum ka Ranikor Civil Subdivision Sports Association kaba menta ngiyo ban ngi so komen aba uni coach jungi iba yalam renti rengat budai ba la pendep ya ka C license coaching diploma course kaba la pendep ka exam kaba la ban dan hapon Minerva Football Academy Punjab nadu ka arpo pratrik jong November hadu khandai trik jong Desember jong November dap arjar pesan di deiru haju opor deiru astan secretary jong ka astan general secretary jong ka Ranikor Civil Subdivision Sports Association but i deiru first C license holder napo ka Southwest Khas Hills District ini kum ka association ni dap dak jing dokumen bada jupor ni ai ka jing kublai kerku kerdo ya no samarang ba jungi bani kermen bada ka jing don ka jung kanang ra su ya ka football na apo ka civil subdivision bat kum ju ka district hi baro ko wei ngim don sibun ban ong i regi don tang di kentin kerku kerdo bat ba ni kerem ka jing kermen ba unir samarang ba unla menyelaman pinti ya ka association bani had bat kum juru ya menta kembau longru wei na ki community coach po jongka district po ka jingpriat jongka office DSO jadi kermen ba ki kena bat ki samla ki jongi kinang kiu na du ka standard jong jeng lekai ban kermen ba kum ka district lan ka civil solution juga association jongi ka badang suyo ya ka affiliation professional affiliation na ka MFA ki kermen dang jing don jong i ngenang la ban ra ya ka football hapo jongka
jalahi baru kawai bah ka jala baru kan tip bah ki player ki jongi nang ni ru juga baru si kata ngim ju kami olat dari mentang ayo ka affiliation but hajing don coach jongi ba ayo ka C license coach rengkat ngidon ru ki arngut susu ki D license coach kaba kin senang yarap susu ngidon ka jing ben langin mak mani don mentah hakni ka por mentah ndrei ngi su tu ki ba ngidon sa arngut ki D license coach hukum ka association ni ka komen ban ngidon kata ka jing men ka football kanom sakut tang kum bakalong mentah nginang lak ban kentiu kam sakrang ban kam sakli ya jela ka ka jongi ngidon ru ka jing temu ban ya thu ru ban bang ngidon ka jing temu ong bangin kene ka kini ki benahi ngin sedang no ya ka di division prepare kentup ru ya ka women football champion di jong ka apa ka association nak den ki affiliated club si ba ti habe debat ki ngin pada fix ya ka trik bidang ya penbaik ki ka to kan ni ki dalam kam ki mi dan ti bangin sa la ban pur no sedang no ya ka division hakini ki benai pemerintah tinga hakini ka juk por pemerintah ngasih ru ban ong balada ina ka bentah ki sports club ki ba po jong ka civil subdivision ma gila lada pidan kan dulu kapan kuat ban affiliate ni mana kali yang jong ke MFA ru kuat penbaik bagi badan po ka civil subdivision ki nom la ban isi mentah ki wi pat ki association debet apo jong kan ka association ke jongi ki lagi dan guru ban affiliate la ban wan kendu yang lan yai wa saibor ibadai football secretary jong kan ka association jongi ki bangin sayuk ban penbaik ya ki cingel kam arab ki ba ki la ban le ki tangkat tak ko